Francie. Yeah. Kan thai shin rang mentang am te balai ki sedang kala na dong syadong ki klet na mar ki biet ya ka pisa shulek bet khama kha tang ban yo ban ken du samla ki patau dang mestep ki ya break up na shi kenta ki tu ya ka pisa tang ban yo ban khilai samla hayang asem ki top ki syukori mei pa tang ban yo ban khilai na benta bedi samla ya la di patim pojep baki poi thia chapo na la kan thai ro ki ju ong ai pisa se ba i yanga banga dan kama hospital bapang i mei ipa shin rang rukum ka lew ai spa dingka kan thai la yo enjoy ai ka batam yo thi raja pin ong bi yang atharai ba kum ne ngar wai do lap tang bangam ngoi ai namar ka ne ka de ka fak namar yala de teng teng ru ngala julong kum ne da yo perlok pakwan palat na su kum ban mi pre yo kun kasi jongkari ya denti hajing it pechadien skmat klem yo i namar ka dum ka singi ngan ong ka wei ka tien ya kun kasi jongkari ya denti hajing it yo kun kasi jongkari ya denti hajing it pechadien skmat klem yo i namar ka dum ka singi ngan ong ka wei ka tien ya kun kasi jongkari ya denti hajing it yo burom akor laja ladap tangking khala pisa lap mit bantu haing pat habam jamlu menta ka ba khala ka dei shapang jongki kan thei namar karyam jongki ban pej menta la ishar khei takadaw kini ki por bun satang ki jing bat bor namar karyam jongki kan thei kam dei ka badon akor lada pakla tak cek la pau ka dur hakot khubor keleng jaka hanong kendong ne hanong sor hapo fb jing bhabriu ha prathei palai landot sen asian rang bapi ulet kandu banda karot kadur jongka te cool shen rang pala long kum full shen rang bapi uyo samla ka bom nang tang chjur kaju hero nakal yang jongki mi ki kwa bapi ban pej ya lagi kun hayeng asem jing itip ski kin poi perkhat sha ei bagi kun ki lang samla ki le ya kandu samla dau gai na po fb kari kasi jongi menta ki por kalas dang jot namar kan thei shen rang ki pej samla ki ba big shot shen rang ki nang tak shet namar ki perkhat ya ka met ya ka kan thei ba i hok tang si teng por ki la klet hakmat jong ka kan thei ulong tips ni umlong dakat sin ei kan thei ba pli on dakat tip ba udi kyat hakmat jong ka kan thei upen ibat udakular tang ba kim tip syari ba ulet jimal kan thei pat ki trebet ugai banyak kali wat lau jabo lada kum tabat ka kali balai phamlet ya tho kan thei menta ki bi tang ya ka spa bat ka pisa tang hateng hi fin chem ya ka kan thei ba bha kan thei on da ki lang ya shin rang ki sedang ban thok on da ki la dep ai break up shin rang sedang ban jot takadaw kini ki por bun satang ki badi drugs teng na yeng teng sabar on da ki la sha thok yo kun kasi jongkari ya dendi hajing it pechadien skmat klem yo i namar kadum kasngi ngan ong ka wei ka tien ya ki kun kasi jongkari ya dendi hajing it yo kun kasi jongkari ya dendi hajing it pechadien skmat klem yo i namar kadum kasngi ngan ong ka wei ka tien ya ki kun kasi jongkari ya dendi hajing it yo kan de jing rai menta ka de na bata ki kun kasi namar akor buram menta ngam tip sha e ka sedang jahi ka jing pen i jongki na bar adi ki de ki kun tip sni tang ba arsap hapo men sim kadap kan re ka jing kuspi kan ni nganut ban ong namar da laki kmat ngalayo i compare la da fikran ni e tang ba ngakwa ka jing atli namar contation rak nda jing it kilas dang thaj kim nang perkhat di e direct ki poy sha society yo kun kasi jongkari ya dendi hajing it pechadien skmat klem yo i namar kadum kasni ngan ong ka wei ka tien ya ki kun kasi jongkari ya dendi hajing it yo kun kasi jongkari ya dendi hajing it pechadien skmat klem yo i namar kadum kasni ngan ong ka wei ka tien ya ki kun kasi jongkari ya dendi hajing it yo